megalayapost.news. Kaskoturi kasi SWO ko Congressable Wanyang mentagas ngi klaay ka jeng kersyan ke Bapurai ekol kasi Meghalaya Tourist Taxi Association ke balai ki habernihan bankang ki kali ki bawan na Assam sya Meghalaya namar nagalyang ki driver tourist na Assam kilas dang himaki banyak ki hajoroban habakuren halor kani kaman ka jeng syakta ki driver kamay na Meghalaya ka Congressable kalaong banagalyang kaseng ka ay ka jeng kersyan ya kani ka association hakabaki don ka hok banyak ki habaki driver tourist na Assam ru kile ki hajoroban kalaong ru kum kaseng ka kloy bani turay lang bat ban a ka jeng kersyan halor kini kiman bayaki kani ka association namar ka jeng peni bor ki driver na Assam ru kakta e ka kamay ka ji jongki namar kata kalaong bakaseng CSWO kandon rengkat bat kani ka association bakan kersyan bet bani kun na kabanta ka hok jongki bat kum ka sorkar ru ka haban perkhat kerpang yaki balada don kam ban lej sya ka sorkar ru kaseng CSWO kan a ka jeng kersyan ka Bapura Festival Wanya, General Secretary Jongka CSWO, Ibang ala Syakri Agari Bakajak Benrio, Arf Kendai Klik Islam, Ishibon Kishun Gibnilale, Nam Tak Ilman Salah, Jongka Nega Bri, New Trap, New Skum Jongi, PHK Taka Jing Yaki, Kajongpi, Ngai Ilang Baki Social Media, Mola Arsmi Mata, Timinin Ngadak Taka Jing Songkia, Bangawan Napo, Sring, Ngawan Namata Kawi Kakam, Ngai Baki Yang Hanto Po, Lakum Roy, Yishong Kalan Mongor Kiniki, driver tourist tinggal lek ban keli jing keli ki ngasngau ba kum galong kemi masukia ya kata ka jing long na jing man jong kata ka kam ka ba pia kendo ha kini ki arsngi ki baladep tedei na takadaw nga panyo number 4 na kitiki paran hot ki jong phi ngalayo yo number 4 ki president ka ba buro mi phi ngala phone menen ngonganwan ni nagalyang kaseng CSWO jong kilong kami ngirong idon kabenta kabakraw bangin ya kersyan lem yapi kom ki nongya taxi mo tourist association na makentup lang ni baro kilawan lang maki local but ki tourist di kiawan man kersyan ya pilang ngirong idon kabenta kabakraw kay gajing dawa gajong pi ngiru ngin ya rengkat but pi bat ngi ki para long kami kay ka mga smoke banong hang ni kani ka jing ngayoi ba kamdei ka sian ka baningkong ngayoi ba ka jing ka jong pi ka wan na ka por sya ka por nadu gini ki kendiat nai na kendiat snem ngi ki balale ngai ka ni ka ju ka problem te dei na ta ka daw na ka liang jonga kom ka long kami ngadon ka benta ka bakraw bangan kren ya kini ki nong mi khmat ki jongi mo ya uship na sa badan buram patule ai no na ka banta ka hok ka jong phi kata ka dei ka jingdawa ka jonga na uship na sa badan buram ujongi uba sensyar ya kani ka state ka jongi kani ka government menta kani ka government ka baruspa ka babun pisa nga te ha ka jing snow jonga kum ka long kami ngila don kam banbu ya kaway ka tourist terminal mo ka tourist terminal yung stand hang ni hapo kanika border Meghalaya ka jongi kata kadai ka jingslo ka jonga kadai na kala kata mo ngin pan ya kata kadai ka bangi ni dawa na ka sorta jongku barat sama baude ban pentiet lani ban pensna kerpang namar ka sorkar ka baruspa baun aino ya kata ka tourist terminal stand kenang ba ni kum ki paipa nong syong snong bat kup juru kum kini ki nongnya taksi kinyo bat imja bat im khao hagane gari ka baik ka jongi namar ngayoi balada amdan kum kata kini ki wei ki tourist ki bawan na gawai ka chila kiwan hagane ka snong bat kari ka jongi kiwan ban sim kabu ban yolat ban kamay jakpo hagani kadong bat kathan ka jongi titi na takadaw nisno don kam kerki ya kata kajaka kabangi dawa na ka sorkar bagade ban pensiona no season don hangni apo ka border ngim don kam shu ban lekshate bat ki tourist ru kidai ban hier hagata ka terminal ba kini ki taxi ki tourist taxi association ki bade ki nongnya
taxi ki ban nongnya Torres kin shao nang tu bakin kit ya ki Torres jongi ki ban luan syaktiat ka jongi kadai si benta bangin yaram na ka benta ka pliangja jongpi ki nongnya taxi namar lada nio ya kung bata kabot isong tu bapi ki nongnya taxi pinum don problem habai day bat ka kamai ka kaji ka jongpi today na takadaw ngasngo banga penbenang ni banga kerpang naga ni kesorkar kabaruspa kababun pisa kabe thong tang man snai ki srok ki lenti ki singing kadai ban phai khmat lem sha kani ka association kabadawa nam ta ka hok ka jongki ba kin yo ajalem ki khon ki ti ki jongki today na takadaw ngayang hang ni kom ka wai na ki long to me ki ban kersian lem ya ki dok ki sok ya ki rangli ki juki ban ni ya trailang bat phi la kalong hakino kino kilang baro lada ka sorkar kampalay ay na bantagani ngini ya abet syakmat bandawa hado bangin yo ya kata ka hok ka jongi tetang kini kentian gi bakhandian nga ay kublay ya pilang baro ba pilay ya tracy tom minta pilay duti adu dem na ka bantagani ka jingya ki ka jongpi ka ba jingya ki ka bang itnat ka ba don nongrim ka ba ngisnong tu balaning niya bin pa bin kum kanika association nginge ba nginyo ya kata ka hok ka ba mangi barolang kum kalong kami bat piki khon bangin yo ya kata ka hok ka jongi te kublay sibon Megalayapost.news